Kublai pi baro ashkatup Khuborjylla ke donbosco media network. Kimat ke bakong san mentaka sngi Shillong. Lai sngi yakandu ki start thanjan ha CPGSAS umyam. Dan kendai pon kendai pun riu lakngut kinong tap vote ha KGDC, but lai pon khat ar lakngut ha JGDC. Yakon uba starfing pada kasit NAKA HSPDP ha mausen ram. Ban tap kerteng u kertong NPP bat kertong shimet na ram brai chengam. Bat mentang ini apai chiki Khubor ke pakamnya. Kiriu start na ki school ba karep karyang Central Agricultural Universities kila penlong ke Jylla ya mirjumut symposium balai sngi arpu nyo hadu arpu kendai tarik KYLLALYNKOT ha College of Postgraduate Studies in Agricultural Sciences kabadan ha umyam halor kapang ke jing start jengkinong thanjan daki ksai bakensai na kadong lam mi ngi kari India. Kinong hikai na College of Community Science Tura, ICAR Kolkata, Nagpur, Barakpur, kilawan ban simbenta ha kaneka symposium. Kapang banyakran jeliu, kalong ban seiksai jan na kidingkat, na kisit, na kislasotrun, bat na kiwei ki jingtong. Umentri rang ba konrat ke sangma ulalong ukong san, bat ula ple bat ba ya kalumpung penina meki jan bakordor, balathan ha kaneka dong jong kari India. Kani ke Jylla kalong ru kalumpung ban sandur ya kilat penroy ban kentiu ya kinong thanjan na kani kadong jong kari India. En pen ko buram ru ya kinong thanjan papau khmat na ka Jylla kani ka than lamingi kari India. That this program is very exciting and very interesting. I must thank Dr. Jyoti, her team, and of course Mishra ji for having taken the trouble to organize something at this level. You see, being able to recognize this aspect, the importance of the traditional textile and handloom sector that we have in the northeast region of our country, and giving it the importance and giving the recognition to the artisans and the weavers who have been doing it just because they have so much of passion and love for it, and not being recognized at all for it. And today, being here on stage, in front of Honorable MLA from Madhya Pradesh, in front of the Chief Minister, getting a small pat on the back, I think means a lot. These are small things, maybe very normal for Honorable MLA and myself because we keep doing this. But you can imagine what is going into the experience and mind and heart of the person who has never experienced this before and being recognized for something they've been doing for their entire lifetime. So I think it's really amazing and it's really good and something that I really appreciate. So yes, you do deserve a round of applause for that. Also, I have been talking about this a lot, that this word weaving, you see, I'm really, very inspired, I should say, by this word weaving. It means so much more than what, meets the eye. And when we talk about the textiles, the traditional wear and the handloom, you see, it's not just weaving the clothes or the threads that we are doing. We are weaving our history, our culture, our heritage into this. And that is what makes it so exciting and makes it so unique. And that is the reason why, for me, this is very special. All of you who are involved in this, remember, it's not about just a livelihood. It's not about just weaving something. As I said, you are ensuring that the identity of our people, our culture will remain for generations to come. And that is the real contribution that you are making to the society, to our people, to your people, and to the world as a whole. Because the world will see this entire aspect of the culture and heritage and the identity of our people through what work that you are doing, through the weaving that you are doing into the threads in the clothes. But as I said, while you do that, you're weaving our culture, our history, our heritage, and our identity. So I think that is very crucial
Khasi Hills Autonomous District Council kan sakhi hadu khandai lak khandai punri hajar san spa khat prangut kinong thep vote bakan thup yaki saulak praphuwe ar spa hendri pu prangut kishenrang bat san lak khat san hajar ar spa sapu nyongut ki kenthai Kadba Hajante Hills Autonomous District Council pat kidan lailak khat ar hajar lai spa ngut kinong thep vote Kini ki kenthop ya ki Shillong san phuwe hajar hinyo pu khandai ngut ki shenrang bat Shillong hendri pu hajar ar spa ar phongut ki kenthai Katkum ki jingkhen bala pelait da katnat District Council Affairs Lakdo ru ba HKHADC ki dan baro 6000 hendri spa hendri pu khandai teli ki jaga thep vote polling station bat HKHADC pat ki dan south spa hinyo pu hinyo teli Kajing thap kerteng na kabanta ki kertong ki banya khun yakane ki election MDC HKHADC bat JHADC kala sedang nado ka arpu nyau tarik KYLLALYNKOT hadu lai tarik rempang. Lapan bendaru baha ka sau tarik rempang kande ka sngi baki kertong ki laban weng kerteng no yaladi. Kadba kajing thap vote pat kan long ha ka arpu wei tarik rempang bat kajing nyau vote kan long ha ka arpu sau tarik u rempang. Kertong ke HSPDP na mau senram ba starfing pedakasit haka arpu pratarik KYLLALYNKOT ula thep kerteng ha office deputy commissioner East Khasi Hills Shillong banya khun haka election MDC ka banlong haka arpu wei tarik rempang mentah usnam Uni kertong habakran bat kinong tho Khubor ulaya tho ba ka election MDC ka de ka bakongsan na markaya tengku bat ki hima ki elaka khamtam banshna ya ki an ki ban penne ya ka riti ki dustur Manusia labu banyada lada kidon kino Khubor gibana sabar bawan berpentut ya ke gibangi ngidon berpen penbah lada don kam penbah katum ke jingkola jong Khubor kata kedega kong keba kapati HSP kayang skam nadu balaseng ya ka haus nam khat kandai spa an kopra ban ngidang penek pensa ya ka yakine tilai teli kentin pira hadu kene kisngi Terka thongi ke jonga, mereka jumut ke jonga benelek election MDC, kalong banpej baki it ki hima, ki badon hapo ke HDC kide bandon no ya lagi jonggi an. Maringi tip bangi don san pesawat lagi hima, nak ini arpa arteli kala don ya lagi jonggi an, saut li ki badang dep mentah ki banlek shaulat banyo ya ki menjur, bat arpa prateli deg hima ki badangsa barhapo mau sundam konstituensi ka khatar mau sundam konstituensi kidon rutli ki hima ki bampat don yela jong an kanong shluj leadership kasinai leadership kasnei leadership ka mau sundam simship bar kamalai samat simship ta ka benta ka jonga aku MDC anda ki pajba la panjab yang kalau man pentikna ban pej ban yatren kan ki hima bakine ki hima Arngut ki kertong ki banya khun haki election MDC na ramrai jerngam kila thep kerteng haka arpu pratarik hanong stony ki bakan thop ya uba kimfa es marbanyang na ke NPP bat uba lurshai kharbani kumu kertong shimen ya kertong ke NPP la senran da ki dekhot bat no kit kam ke NPP ramrai kat ba ya kertong shimet la senran da MLA ka ramrai jerngam constituency RG moment rengkat ki paj ba nong kersam jong Kertong ke NPP habaya keran syakilat patai Khubor ulaong ula shem ya kane ke sin jam hadin ke jing terwa ki pat ba bat ulaong ru ba ka jingrung NPP ke jong haki snam balala kamdei ba usu pet no nakanu ka seng henrei ka dei ke jing kenkor ya ki jing don kam ki pat ba haki arteli ki CNR block ki bala urlong ha kane ka than Hagani ka kentiru unget scam ban poisha ka thong jing job ban pen urlong ya ki ba bon ki jing ang nur jong ki pat ba Karbana kalyang jo uba lurshai kharbani kertong shimet ulaong lada upoi haka thong jingjob un penne pensa ya ka khndo ka siap khamtam ya ka thain rambrai ka bade ka jaka khaput ula kular banetre rengkat badu MLA ban pen urlong ya ki babun ki jing ang nut bat jingdon kam ki padba hakani ka constituency jingkwa jong padba bala ya khndo ak poch bo la thang ba ngade ban yai ben gani kam shkwat ba ar kalong ba hadian ba ki jingwara ki atli ki blog bangila join ya sek NPP kamdei bangi suphat na kanun ko seng dai ka sudai ba ni kwa bon ra hok ya ta ka jingdon kam jong pan ba ngila sacrifice sila de namta kadong ka thang ki jongi den dai pat
ke result kelong tu dan mendapat kelong ba hadian bagi ayat surum seneng kat bangila agim kipot keladap ni bapak ba usah ada ben ha bat bukan kata ka jing angnut kum bagi angnut mengi kelong sa bagi kita kam ki bangi temu maka pot sakapot de ben urlong lagi bat kene nak dikadaw wala da kadike kam MDC ka ber makna ndai ka jing I jonga kalong ba habangi don hak sarkar ni don kita kalat keliti dadangi poisha ka thong ban ai ka jing yarap ki ba bat bon ba ta ka jing kala Nangkong isap ngakwa ban ai kubli kam tam ya kinong ilam kinong syan badai maki ke ba wa ai nga balong kun kortong jumali hot misal adon wei rangba na pora marai ba ilong ikertong jumali handai ki ni nong ilam ki jongi ki der si jongi kim yamon I ba ngata kila mi bujlino damanga hajuka jongi tai ngba iba bi ai nusai di mata ngalong kertong officially jongu MLA jong marai jengam ti ngalabu akmat deh mata ya ka jing temu juga datang poi ketong ba makwa ban penek pensa ya kandung siap kamtam ya ka jika jungi nama de ka jika balong border area ni haban ya trei bah ni ya pej bah makibun taki jika jungi kelon phai bang sha sam dan kepala don bang shamek sha sam bach megler don lawan ina keleng juga ban meli ni kwa ban trei kat ban meli kenang ba ngin yo ka jing toy ka karam rai jengam ro kowe bat ka jing temu juga mata kalong ba akwa ban trei harkat kembali kenang bandara sibun kijing penroi perpar ha kani konsi ramrai kejungi namar man kani pembeli la job na independent dina kaleng kejung ngaru kwa bani khuni kani election na kaju hi ka group jung beli ma beli ni job na independent ki pajba ki I yangi kila jid yo beli jungi na group independent ngaru menta ngakwa ban kenria ekonomi kumba we beli job na independent ngaru ngakwa ban khun na independent hi kenang balada ni job kasuk ingi betri kam mabali idon po independent umla ban te engi mabling idi independent Ukertong joka khun nyautrap National Awakening Movement knam ba Peter Chalam haka arpu pratarik KYLLALYNKOT ula thep kerteng banya khun haka election MDC sha KHEDC kaban Shillong haka arpu wei tarik rempang na khannyau laj umkra amalki hakmat ka returning officer kong dali kenti kharshieng ha ISBT mauyong rem Hadin baladap thep kerteng ulai akran bat kilat pathai Khubor bari thu ya kanong rem ba utmu ban train naga benta ka bha kamiat jangki pajba kani ka constituency ula ong ru ka district council ka de ka ba pej ban penne ya ki klau ki betap banom do ya ki telong umbam umdi na kata kadaw umi ban yakun ya ki election KHDC andang baladap ban file ka nomination baro kum official candidate ngo kanam si ngai kulai kerpang nengkong ya ka party leadership kapala simkhia ban jet yang hadin jing besar punya jongki ya ki application jonga tinga ai kulai nengkong ya capital ya ka party leadership kapala sim ya ka rai ban official yang kum candidate tang tak ram khanyo lai mukha maki ti ka bangadan mentawan ong kum we ni candidates na ketika dong kathan ping ka KHDC ka de ka we ni election ka bangi haptik bang seriously ya kani kata ki ong ki ai kita ki rural hamlets hakaba ki brio ki kadan ba ki ka jing duk kalong ka ki opalat bat kata ka jing exponentially kadai kani ke wiki issues hadin nang ka bat ka jing kata kani ki ong ka mining and quarrying activities kini ki artli ki palak ta jor ya ka environment di nakaliang ke councils di perkat badai ban rejuvenate biang namar kelak tak umbam umdi ya kita ki ban restore ba kita ki eco ya systems mo ka bang environment system ni ban restore ba ka kanang banta du kumba nyau spa sab khunai tli ki sources ki umbam umdi kelong very critical states so dan ka KHDC ka don kam ban take up ya kini ki issues menta so ko hiru ka ki issues ki bang ang hadu menta kani ka VAV ka sa pending nadu araja khap sa ti ka nakaliang jong ka union home ministry ka bo ka tu kani ki jingkili but adu mentaru nak KHDC hakini ki ba la adap nadu araja sa it remain unanswered kam answer na kini leader kin bala dai ti ngi perkhat ba kani ka VAV but lada kamdan VAV kini ki rang ba sinang deru ki long ki performs in different sets of guideline rules kimdan uniform
Ti nang ta kadon ka jing ta ka kota ban pi ban govern ya kisnong nomor ka kisnong ka fair ka kisnong. Kamtam ni pe siri bhai ki ni ki create option share stay ki chimchan ba ha ka ba ban charge ya ni ki ya ka percentage ha ba kan ya di khndo ya di ta ti ki bon gi ni na sar ki ba ki ta ka stay ki ba bon ba ti ki ban mut ban le ya ta ka commercial cultivation ti ka ta ba ti pe ti si ru ni ha ban ha khat ba ban ya kan ni ka ki ong ka ta ka united khasi and Jylla district Appointment and Successions of Chief and Headman Act 1959. Instinct election. Election what sitting room nak instinct. But nyim day by fight you A you B you C. Kanam ni don la jong kanam dim but ni lek sik pai baru om kum baki way ki lek conversation ni lek tangi prepare da kum way but ban penso tho ya ka ki HDC but ya ka kata khnit ka ban riau ka balong ka atir ka bakhan ju ka district councils. Iyo pindah bedang halang di kami. Ikan ni kadai nak kawai kita kawang kadai kawai kajing lilam nak hiya ka kendo ka siam. Nama NAKA life force name secondary force name nice investors. Kata kamu kadai kajing lilam ni kani iyo. Tiga bat Haka arpu pratarik KYLLALYNKOT ukertong shimet bak Chris Kharsati ulat hep kerteng banyak kun na seorang kam constituency haka ni ke election MDC jongka KHADC. Uba Chris Kharsati ulat hep kerteng ha office ka returning officer kong M Lakyang, additional deputy commissioner ha Shillong. Uba Chris ula penbena yaki matrekam bakongsan. Kilong ban penbet ya karukom tungkam tungjam ha council namar kumba kalong hanta kalong kabam syai. Nalor kata ula ongru kaba penlong ya uban mi biang sasisin ban yakun ya kani ke election kadai namar ba udon ya kajing temu ban tre na kabenta ki padba bat ki padba ru kidang syania hau. Ni bukan tre na kabenta chong ba orang la syaram hasil ban ko ring ipa ki padba kidon ni syania. Takada ko pelong ni apa ani message dan tiba kecil lagi keti pemerintah kuat ban prehop na mata cuti Kita kimat bahakmat du kita PUP badon kam ada sponsor. Kiba hakmat du hi kadai hi yang imo kumbang legislatif hi district council kadai kita hi ke ban pej na kabata ka bahakamiat cuca bendu rit pa cumi ka kendo kesiap cumi patla ngangan poe ke bor se kawai ka bang ko kalong ba ini penbet no kini ke rukum tungkam tungjam rumo nomor bangi i ke rukum tungkam tungjam kamlong ke pasyai apa district council tinggal kuat bagi tagi bentaru tangi poe ke bor ini penbet kadang ba kanlong ke cuma toy nak bentar cuma Samla lewat kamajang Habidi bet ki anya pok konsil hatu PE bakal labiang lu nadong set. ki ai hoi ki don hi ki ba ki labiang hi apa district council mereka don kampat ini bagi perklan cucu tapi juru kalong lada ki don kampat ni wanda ru ki anji ba tmai Kum ki ki anya ba. kabar don kam bangin wanda tmai Isu tu kumbalong mentah di konstitusi PE mendon hoi kita kaji sia bau indisi juni mo lawan no sini sport na tmai te na kaliang kecunga soba hoi kecung kun ta kan don hi hak election hi kalong de kunta inu abon dong bau ta unjuk baik ne kumbagi saji ong mo menta ketika kati upra ki ya hikmat haki pada juga kan cumi ini ipat pada kalian supaya udon ki start nomor pakai NEHU bat ke MDC ru kaya phe na ta poi baru na por kawan hi cingkala ngicit ekonomi hikmat mati teng kam dei than hi ka parti kaba ni ong bai bala de kini ka parti ka biang la ubri umbiang ka syong hi ubri pada ki pai bai ci dulu ubri ki ci biang ban train na ta cuti kai ka penlong PUP Kertong shimet na Jowai North Constituency ba KL Pariat. Ula ay jing mud shikino yalam shnong ban penlong da ka rensan jonglang common platform ban yalap election MDC ha kanika kenti. Namar kaya tengku bat ka ayom tho examen SSLC bat HSSLC jangki khana school habaro ka we ka Jylla. Uni urang ba ulaong ulayo shibun ki jing ud jangki pai ba namar ka jing yalap election kan penthut iki khana school ha kanika por examen. Uba pariat ula kerpa de kinong yalam shnong ban perkhat sani bha bat ban rai mardor ya kani kajing ai jing mut jong u na ka banta ka jing bet jing biang jangki Samla puli ha baro ka we karilum jantia ula ong ru ka election kan penwit iki khana school khamtam hajowai ha ki babun ki jaka tho examen ki don hang ni Kwa uya kalam hai ni ye to wa kani ka election chaka JHDC ye ta kho wa kani ka exam yong ki o ile matric wa kam ju ile 10 plus 2 wa kat kam yoi wa to ka exam ka routine yong kini exam uman ka
ceruk wa kini election te kat kamawan wal man kat ni de bon ki man bai ki man pa ki wa em ki khon ki ko le exam li ot dik am li khana ki te de em ga jinge kan tu jinge karpat wa u ong ye ki he chno ki em ha po ka rejenti ai kam jo kham tamile ki center yong ki exam ki em hen ha juai wa kuntu karpat wa hagani election MBC yong gani ga da sulang na do gani ka ar hawi ter wi thap ka canvas da sulang ni ketia ko wan wa ong wa to wa tan pan man na ka widan hi ka common platform na ka widan hi ka runsan ha ka wa waro ki candidate wan ki ha ka tulun hi ka runsan ha ko wan li khana ki ka nong rem ge dai wa yu le ye gani yarap ko ya ki khon ki ong i ki barsa ki ong i ko bung khre exam atau wa de buan man ko hai thau lai ko san ru ngot ki candidate wan ko to chnom de wan ki do chi thau de ke pan thot ko i khre kot yong ki khanna ki ong i wang not i we yoluti wa ki khon ki ong i ki barsa ki ong i man ki ka man rian ka te to ka jing kwa ki ong i mara kham tam ki ni ko dak kha pras nem chanin to ki khan ro ki khan lot ki ong i to jai wale ikam ni upan baj ka gani ka jing bakala ha ki snam ki man chua wa sen de wan ki candidate chi singi da wi ar singi da wi le singi ki wi chtia kan mas ki pajba lo ras ki nong gar chana ko chno dokta wan ga sa ka sma ga tung dok khrta an go i chong suk chong sai yo ga chno tani ti da mat ha kan ni ga em ga jing e jing mot ga jing kar pa yo ro ki nong ki be chno wa ka di yo la khang no mo wan no ki ra pajba nong gar chan ki tai ki candidate wa to wa la yo lai thon nei Taiwan ulai smau to lai iwan iban thot ye to chno ga tha so ka wi wan kat ka ma chem kat ka ma yu hi election bi ta em i chat met em item so dei met is nyao kani le wan ra ko ka jing pan thot ya ki khanna yo khre exam mo ye ka chno ga tha la ta nei ti daw man ka kini ki man bai ki man pa ki khon ki ong ki wa bon ki wa em go ile exam ki da pha ki khon ki ong ki le wan li sa ki sa wai ki chini cha juai em ki center bo ki gani ka jing tu par pa hai sao tho yong nga saman la sao tho wa ta wa la dai kani ni ka lat ko yu pun bai ya ki kom canvas selection mo ta wa ka JHDC na ka yu ka JDO MDC cha ka JHDC man ka u JDO buru o ya sai o ya kalam o chna an Badak itu ki khubor ngelapoi cakap bakun, tak hadu bangin daya syambiang kublai shibun.